Kynmaw ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ka bor ka shong ha ngi u paidbah. Ïano ngi jied rangbah shnong, ïano ngi jied MDC, ïano ngi jied MLA, ïano ngi jied MP, ka bor ban jied la pynkup ha u paidbah. Katkum ka riti synshar jong ka ri India. Namar kata daw ngim dei ban bakla na kane. Ka shong ha nga ha phi. Te lada ngi ki paidbah ngim nang ban jied nongmihkhmat, ngim nang ban jied ïa kita ki MLA, ki MDC, ki MP, lane wat ha shnong ha thaw ruh, ngim dei ban kynnoh pat ïano ïano, dei ka jingbymnang hi ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka leit ban hikai ïa ki paidbah ba ngin sngewthuh, namar ngi la ïohi, ngi la bishar ïa u paidbah. U paidbah u shah pynthame. Ka don ka rukom pyrkhat kaba khim jingmut. Ka don ka jingjied nongmihkhmat da ka jingsngew, sngew ïeit eh, sngew bieit pat, ym jied ruh. Kita ki jingsngew ïeit, ki jingsngew bieit, ki jingsngew pap, ki treikam bha ha kine ki 5, ki 10, ki 15 snem kiba la leit. Wat ha Nongkrem constituency kata ka treikam bha. Nangta teng teng ma ngi ki paidbah ngi shim kabu, ngi pyni bor 2 bnai 3 bnai shuwa ka election. O, lada ym ïoh pisa ngam leit thep vote re. Lada ym ïoh kiad ngam leit thep vote re. O, ngi pyni bor 2 bnai 3 bnai. La dep pat ka election ban leit ïakynduh ïa uto u MLA ne u MDC hap wad nongïalam, hap wad nongïarap. Namar kata ka daw ka jylla jong ngi ka hiar arsut kumba ka long mynta. Namar ba ngi ki paidbah ngim sngewthuh ba ka bor kaba ngi don kam dei tang ha ki 2 bad ki 3 bnai ba ngin shim kabu, ka dei ki 5, ki 10, ki 15 snem. U paidbah u jied na ka bynta 5 snem ïa uno uno lane ïa kano kano ka briew, la ka long MDC lane MLA lane MP. U bishar kein u paidbah uba stad. Phi leh aïu ha kita ki 5 snem? Phi pyrshang ne em ban trei na bynta u paidbah? Phi la trei hok ne em na bynta jong ngi u paidbah? Bad u paidbah u bishar, bad uta uba la jied, uba la shah jied da ki paidbah, ynda la dep ka 5 snem u hap ban wan ai jingkheiñ sha u paidbah. Paidbah ba ïeit, kane ka por na bynta ki 5 snem jong nga ki la kut. Ha kine ki 5 snem nga la pyrshang ban leh kane, ban leh katai, bad kum ban batai, ban pynksan lehse ïa lade ha khmat u paidbah. U paidbah uba stad un bishar la ka long ne em kaba shisha. Lada ka long kaba shisha, u paidbah u sngewdei ban ailad biang lehse sa 10 snem, sa 15 snem.